kini kini ki kertong ki ba khampau bha ki banyak khun na penthorum khra constituency akani ki election ka banwat yanu ki ibet ban pha sha ka yin dor par thawan jong ka jala ba alhan ukartong ubanya khun na ka sen BJP wat ubadai ru ukartong ubla job asante wat ubala long ru menteri jong ka sarkar jala hakisnam kibalai langta ubah pencengai NSI ubah lam tem UMLA jong ka mausun ram haki autem kibalai bat hak din baula remno ulai khun yak MDC hakisnam arja kat khandai na petorum kra bat ulai job dan buram kumta hakani ka kantiru utumu ya ka banyak khun na kaseng kongres na petorum kra constituency nangta iba mebon lingdo rinda thiang iba de inong ai tin nong ai boy jong ka fastom iba long ru inoi kai ilami se khman ya ka ban ya ai reng ya ka ni ka election ka ban long mentau banai na kaseng voice of the people party VPP ka ba ki pat ba ki phai khmat bha sha ka ni ka seng badi ba sambor lang ibala kujumut man yakun no kum u candidate independent na kanika constituency pentorom kra hadin baila no nagas yakaseng TMC uni ru de we no kisamla bala no senyang ha sha ka imlang salang khamtam gimla ban klen haga por COVID-19 hakaba kid pai ba kidon pedeng jong ka jung jar